Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka Khasi Jaintia National Union ka la ujor sha u Myntri ka tnat kam poh ïing ka jylla u Bah Lahkmen Rymbui bad ïa u Director General of Police u R Chandranathan ba kin tuklar mardor halor ka jingkynnoh shah khrong pisa be-aiñ ki kali paidbah ha Mukhla, West Jaintia Hills. U President ka KJNU Bah Niman Shadap u la kam ba ki briew ba riam paidbah ki la khrong pisa katba ki pulit ki la long tang ki nongpeitkai. U la kynnoh ba la suba jur ba ki pulit ki la ïadon kti lang ha kane ka kam be-aiñ namar ba u SP um leh ei ei wat hadien ba la ujor la kham slem halor kane. Don ka yong ka Jowai bad ka Ummulong. Te hangne ngi ai ïa ka FIR ha ka 7 tarik ha u Superintendent of Police yong ka West Jaintia Hills. Bad haduh mynta mynne ba ngi ïohi ba um leh ei ei halor jong kane. Um shim ïa kata ka, um leh ei action ne imat ba um kren. Te ïa kaba challenges ngim tip ne ka daw ba um kren. Te na ka liang jong ngi ngi banse ban ai kane ka copy, kajuh ka copy ngi ai sha u DGP bad ngi ai ruh sha u Home Minister.